Khlem. Shang ban try ïa kane ka machine mo, mynta sngi la theh doh ha Mawlyngdep. Thik 1 kilo te 1 kilo beit. To. Mulu. Ta la biang, rakho. Siri. Oh, 22. Oh, ralem, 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 ralem. Hai, hai, hai. Mynta ka sngi kaba dei ka 20 tarik la theh dohkha ha ka pung Mawlyngdep na ka bynta ka jingïakop khwai khabam kaban long ha ka 2 tarik bnai ba 5 2026. Te ki paralok la wan kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop khwai hangne hapoh Mawlyngdep Sngewbha Sawan ha katei ka sngi kaba dei ka 2 tarik bnai ba 5 2026. Te khublei shibun paralok la wan, mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka jingtheh dohkha hangne hapoh Mawlyngdep. 30. 34. Jiu re. Rah dohkha, rah dohkha. 90. 30. 30 man. Ha, 30, 30, ngane. 30. 30. Ni ba. 20. 27. 27. Ha, 28. 28. 28. Ya, bos, di sini, di sini. Di sini. Hai. Hai, sini, sini, sini. Ta. Ha, ha, theh beit, theh beit, theh beit. Peit, theh dohkha tu, peit. Hynñiew, hynñiew, hynñiew. Ine ïa ri theh peit ba 3 kuntal i theh ta te wei pung te plie hun sei doh. To la sei paralok ki bym ithuh da nongpynïaid dei tuai ma ne. Ne dei ke Sohshang, te paralok sa ithuh bha ne dei nongpynïaid nga lei nga tang shu ïarap ma. Oi. Shim na, shim. Ya, bro, ya, bro. 33. 33. 33, 33. Oh, ka bun bha ka dohkha la shu theh, shu theh. Tat kawei ka pung te, 3 kuntal ngi la theh doh te, la peit. Shibit ngi la pynji ka jingkheiñ. 3 kuntal. Ryngkat na nongpynïaid u nga dang sdang ban pynïaid khwai ngan theh bun beit ïa doh. Te paralok sa ïa wan subang ban kynjut dohkha. To, kum ba la ong i ba, iwei nongpynïaid iba dang thymmai, iba dei ke Sohshang, ba dei tat ki paralok jong nga. Bad nga, nga dei uwei na ki ba nga shu ïarap lang, nga dei ba na J Marthong, kumba ki paralok bun ba ki la ithuh bha ïa nga. Haba bun ki khwai nga la pynïaid, kiba rit bad kiba heh, te mynta nga don hapoh Mawlyngdep ngi la theh ïa ka dohkha, kumba ngi la ong ngi theh ïa ka dohkha 3 kuntal. Hynrei ynda la poi ka jingthew pat ka poi 3 kuntal 2 kilo. Te na ka liang jong ngi ngi sngewtynnat bha ban thew ïa ki dohkha, dei ban tam lane ym dei ban duna. Te ryngkat ka jingdon lang ine i trai jong ka pung, lehse ki dei para trai jong i sordar jong ka shnong Mawlyngdep. Te lehse na ka liang jong i nga kwah ban pynshai khyndiat namar kaba bun hapoh YouTube ngi ïohi khamtam ïa kane ka jingthew. Te na ka liang jong ngi ngi hap ban pynshai ïa phi khyndiat khnang ba u ine i khun samla jong ka shnong, ne ki rangbah jong ka shnong ba kin pynshai khyndiat. Te na ka liang jong phi kum ki bru jong ka shnong, phi leh kumno kum thew dohkha mynta sngi, phi ji biang ne ji biang re wa? Ïa peit jong ngi tam nga dei trai pung. Nga sa khot ïa Bah R Nongsiang. Te jingpeit jong nga te ka biang namar ba naduh ka jingthew ruh ka, katkum ka juk kaba mynta kaba ki social media ki ïa peit, kaba ki YouTube kiba pher pher ba ki ïa kine ki bnai ba la dep. Ha kaba ïadei bad hangtai ha Nongpoh lane hangtai ha Bhoi. Te ngi i ba ki don ki jar lah ban ong kine ki tong ban thew dohkha ki long kiba ki la suh bun niht bha. Hynrei kane pat de ka long kaba biang bha, ba ka stang bha. Tang shi niht mo ka don? Tang shi niht, te kata ka long tang shi niht kane ka jingtong dohkha to. Te na ka liang jong phi phi sngew kumno, Bah R Nongsiang, rukom theh dohkha jong ni i Bah K Sohshang bad i paralok jong nga, ryngkat ka jingïarap lem jong nga i Bah Mathong, namar u ong ba ngan theh dohkha 3 kuntal, te ka jingpeit jong phi, phi ap thoh ka poi katno ka dohkha? Jingtheh dohkha te ka biang, i katkum ka notice u buh hangto 3 kuntal tang ba u la theh tam 2 kilo. Te ka biang hi katkum ka jingsakhi lem jong ngi khamtam ki trai pung ryngkat bad ki khun shnong khun thaw kiba wan sakhi khamtam hangne ha pung jong ngi lei kiba theh doh ki dei bad ki khun shnong khun thaw kiba shim bynta man ka por ha ka por ba theh doh. Kata ka long. To kum phi kum u trai pung hangne ka pung kane naduh ba pynsangeh khwai 2025 haduh mynta phi la ai khwai sngewbha ai de hangne pung? Am. Naduh por mar ïa pyllait ha kine ki snem ba la dep khamtam u snem 2023. Te naduh 2024 i la seng kane ka pung i la pynbit pynbiang haduh mynta ngim ai khwai shuh. Sa ma ai khwai sngi. Kaba mut ki dohkha rim ki don ne em ne? Ngi ai. Tang dohkha rim te ka bun bha naduh i kha Bamphlang haduh i kha. To kine u rangbah ne shnong ruh la ong ba don bun kha rim. Te ki paralok kiba kwah ban khwai ha kane ka pung Mawlyndep tang kawei ka pung ba la theh dohkha ruh 3 kuntal tam. Te paralok lehse sngewtynnat la wan ki jingpynïaid ine i Bah K Sohshang, i paralok ba da ïajan bha bad nga, bad nga dei tang u nongïarap, nga dei Bah Nah J Mathong. Bad um pat nang bha ban pynïaid ki khwai, te ta ka daw nga hap ban ïarap, dei paralok ba jan tam. Te paralok lada phi ïa dang shaniah ïa ka jingpynïaid khwai jong nga kumno ka nga ju leh man la ka por, te sngewbha sa wan ha katei ka 2 tarik. Hangne hapoh pung Mawlyndep bad i la ïohi hi ka jingsakhi naduh ki briew shnong ba ka jingtheh dohkha jong ngi kumba ngi la kren kumta ngi la leh. Bad ka pung ngin pyllait ban buh jaka kumba la don hapoh notice, te sngewbha sa wan. Lada wan khwai wan kynjut sngewbha ki dohkha, ki long ino ki dohkha mynta por ba ïohi phi ki mong ne ki. Ki dohkha ki biang bha palat mynta. Kane ka first lah ban ong. Bad ka dei ka sien kaban kong mynta u snem ba pha khwai hangne. Te lyngba ka jingwan organize jong phi, ka long kaba biang bha ki dohkha ruh. Ki dohkha ki bha mo, ki khlem don jingmong ei tharai. Kata ka long ba ka jinglap ka jong ngi mynta kan, ha por ba theh doh. Dohkha ki bha. Ki bha palat. To khublei shibun na ka bynta jong phi, lehse ki paralok kiba sngewtynnat ban khwai pung Mawlyndep sa wan mo. 34. Ne dei pung Mawlyndep. Tat kawei ka pung ba khwai. Tat kawei ka pung. Peit dohkha ruh. Dohkha khlem don jingmong, khlem don jingdak. Bha beit kluiñ kluiñ ki dohkha. Kane pung Mawlyndep peit tat kawei ka pung pynkhwai step 2 tarik. Jubang rukom thew ruh da kane ka musari mynstang bha peit. Ji dei dei dohkha chliang chliang. 29. Ka musari mynstang peit. Ïa, theh doh peit ka musari ruh, ka dei beit musari mynstang bha peit. Ji chliang chliang peit, ji dohkha wa ji. Ki leh re da katu ka musari kaba riben. Ka musari kaba en bad um, kane um re mo. Sa peit bha paralok kumba, kumta ngi theh kumta ka long. 29. 29, 29. To. Ras men 29 kilo khia re nu eh. Ra wan nu eh. Ba ra chitong ta ta step tu beit nu eh. Kine tat ki kha paidbah ma, kha prize sa pynji shibit. Khalas ki kha prize. Kine dei kha prize ma. Peit, kine dei. Oh, kha prize peit kine ma. इससे बड़ा वाला है इधर का, देखो का। Ha, ha. Kine dei kha prize ma. 34, 34 ta. 34, 34, ha ka? और 6 किलो दे दो। Shu buh beit tu, sei kawei kawei. Sei bha kawei kawei haw. Ap ïa put pdiang wei sa sei. Kine dei kha prize ma. Te beit tu. Tu peit tu men heh ji. Oh. Tu dei khapras. Kut bha hau, khapras tu. Sei, sei, sei tu men heh heh tu. Tu ruh men heh peit ma. Tang kawei ka pung te itynnad. Tad kawei ka pung ki dohkha ruh la itynnad. Hei shwam ne heh. Oh, khasaw ruh biang. Khabam rang saw. Khapras beit la bynta. Namar tad kawei ka pung te ka mut ka dei ka nasib. Khabaw tu. To, to, biang la katu khapras 10. 10 ta ma khapras tu. अभी बड़ा वाला देखेगा, देखेगा। La ka la tam ma dep, ma tam diat. 27, 28. 28. Ha? To ka la tam 2 kilo ma. Ama, देखो बड़ा वाला। Peit. ये देखो बड़ा वाला। Ni, ni, men heh heh, peit. और भी गया, एक साथ भी दिया। Ta, ta, ta. हो गया इतना। Te na ka. Mama. Kumba ngi ong 3 kuntal, ngi la theh tam noh 2 kilo, 302 kilo. Mynñiew phi. Mynñiew hau, sa shot men heh. Mynñiew, rap bha. Mynñiew hau, to, mynñiew. To, tu ma, khapras tu. Lai. Saw. Guys. Kena, kena, kena. En, en. Kilo. Ñiew warat mun ñiew wa.